Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union Nehu Unit minta ka sngi ka satrek ujemang arjar puar kala ay ka jing pensai kelpang sekitu kisamna kibadan ka jing temu banwa jaka pule hanehu kabalami ka jing kelmar jing mud khamtam hadin bak sarkar pedang kala pentip baki jaka pule ha megalaya kemdan kam ne khun ye ka CET banyo rong pule haki college ka jela habakaran siklat patai khobor na kaliang presiden usamla bandom lang rani ulaong bakani ka jing pelat ka sarkar pedang kadai betek tangi kitu ki jaka pule ki basu penyasna bat kanehu hendai kitu ki jaka pule ki badan bet hanehu bat kiba kanehu ka penya kidan kambai penekun ka examen shushu la kentu kitu ki samla bakin letna ya ka registration klang bakan umbo jing adien ni na ki su ne unit sinatri kam jong seng badan tipo skul ba ne hu ni na kaliang jong aku presiden samla bandung lang rani dan ni samla cibat lambai beri general secretary jong seng dan samla iba marwin beri dekat isi jong seng dan samla yaine beri finance secretary jong seng tipo skul ba ne hu te ke iba ni wan tak mat jong pi kalong ba hadim ba seng ba yu shim jing kli nam tak samla pule ke kiban rung kelas po skul ba ne hu ni kendiat sni kala pensa umdum kala pen lengok bhai ngi mat ka penlanga bhai ke museum jong ki samla bari jing kli nam ta kalawe samla try muluk kalong hadian ba kami ka jing penbana bai dei ban kenika entrance UET ba ngila la exam ne ngila penduk no ya ka tu ka exam bon ni kena ki ba mut ban le kan ni ka PG course ne ban le ki UG course po direct ka po ne hu bon ki sa umdum ki mchai maki tu ki don kam ban le ka ni UET ri ka iba na kaliang jungi keseng ni subha ban ni wan ni man pensyai lang ba ni kelat patai kebor ba ladap ki kwa ban join kelas po skul ba ne hu la de ki PG ne ki UG kum kallo ki bitek ki balong direct bi badan po campus ne hu ni ha baniat nang ba ni UET kat kum ba belapan mana da sarkar India nang ba ka education ministry but kila weng tangi ki affiliated college ka bamod ki college ki bamdon po ne hu ki ba don po sabar jong campus ne hu kum balong kum ki St. Anthony's College kum ki Shillong College ki balong degree level ri ban join ki PG course po skul ba ne hu ni don kam niat nang baik ni UET te mentang ni don stang life ni south ni ban kutno ban register ni ka entrance exam ni pen snow chapi baro ki para samla ki badan ni jing trang bar ki jing thmu jong pi ban beteng ni jing pule po skul ba ne hu masuk ba chimai ne kabu ban pendap ne ban register ya ka entrance exam bar sakwiru hakini kendiat sini kidang kat skul ba ne hu kadang form ni ka admission committee ka ba kin sasyong jingelang bat kita pentip kat kin rai yu nanti ne po committee bat nyela mat pentip yang hatu kin simmet direct UET ne kin pelong 50-50 bat kin marks bayo na po ki degree level bet ni na kaliang jungi ngimdan ganono jing persya ne ka jing piang namar kadang sedang gani ngimtip kan long gumno hagi mas tip ya kan ne na kaliang jungi ka sengluk ngim syong klikti na persyang man wat jingmut man tuat jingmut nang ni nang tai bai di kin entrance exam teka ibang iyo pat na kaliang bakajing kren bad vice chancellor bakinong puniat jong skul ba ne hu ka kalong bang haban tu chai bakan hu ka di central university bakyong haban le be iba pe ikat kum kanika new education policy jong arjar arpho te ngin pech wa kalong no banong persya ro ngim sudai banong persya ni banong pediang no ngim sudai ngim sunang ngin banong nomno tamalong ya mentahi ngin akren chai di nong puniat jong kene hu ada don kena entrance exam ro ndai ban kata ai ka reservation policy jo ki ST jo ngi try muluk bat khamtam ya ka ni ka weightage ka ba don kerpang ya ki ST domicile Meghalaya kenang ba isamla try muluk ni orang kelas bing tipo skul ba nu kumba julong awat ya ban tho ini CVT ring la de krenchai kinong peniat ba bat penki la ni kamdai ban don kanu no effect habai dei ba ka reservation policy ne kino ki weightage ki marks ba kerpang habai dei ba ki ST domicile jong jela Meghalaya namare kene hu hila kat kum jing tip jongi kat kum preamble mala thal kin hu kalong ban kintiu ya ki samla tribal ne kita ki pa lulum jong than stilam ni ri hadian ba ni ba ki wi jela jong than stilam ni ki ayo na ka jong university kum Mizoram ki Nagaland University ri mta kin hu ki kerpang med ha ka jing pen nam ta ka jing mentoy jongi ki tribal po rilum kasi jantia garohi berpoing hakini ki snem mala dem kat kum reservation ngidon 50-50 kamot long 10% ni ST 10% ni kiwi ngai hagini yang ni ST domicile jom ni khaliaban ngidon kerpang ketaka literacy backward
percentage ki ai kumbasan persen lane new persen kumta ki chom ti jaka bakiwan nang tangi don ni ki hakini por covid bang mi yo ban le internet exam ki pe merit base ki ai kerpang ni ki samla ki bapas na po badi pet jong gani hu bakin ai kerpang ni ta 10% ni mak te habai de bakini ngi la kren ni ki ba mli pat pen ki la don ni UET ru bat ngin spek don bak ni admission committee ki bakin yo bat kat ku ngin tip jong hi kan nam kin nam pen ki bat kan nam don kan no ke effect namar ki ngi la ikren chai bat ki la ko ngu ngi ngimla ban tip pat ya karai ya ka ban mi na meeting jong kita ki wei pan ka admission pon hu chwa ki le direct ba le mi na pot department wise nani ki bala pendok bi pon hu ben ndai tang pon hu ngatrai pro ki university ki le anta pro ki India riha hadin ba lang ba mi ne ka new education policy ka ba ong ba pandemi kata common university entrance test ka ba kan thup ba ya baro ki university central university ki haban le ikani ban penlung ik samla pulia jaka pulia ka jongki kendiat abadan kan ni kadon ke jing dunong ber kadon ke jing onong imla ban len yakta namar gidon ka Banras University gidon ke JNU buon ki siat jong ki ST lane kita ki reserve siat ki ST MT ki leng le no ki long thli te lamba kadon kan ni le se samla khasi jong ni ki bala ban le bhai ki exam ki bala ban score bhai ki exam ki la ban peteng jing pulia jong ki ti university ba khampau kri India tum JNU Banras University ba kita terus di dan department barok ki kat kum ka notification bang yo kamut lang ba barok ki badan po campus ni ho barok ki department kelab di UG ne PG ngidon ke UG course ke BTech bat ka BLLB ban pulia lo barok itu ni happen ya nang baki CUET marang tu la mention ba direct bet ni la itu sai ba direct jong kan ni ho ba pek direct kan ni ho ni happen ya nang baki ni CUET hu hidon ki department ki bamlong ki mendai kita ki kur department ne kur subject hidon kini ki different branch ki balong kum ka cultural creative studies ka adult and continuing education ki linguistic department ki library science ki mass media ki bat ka tourism kamu ba ban apply yang tu ki department kam dan specialized subject ini degree kini no ki degree ki laban man apply tu te barat kata ki bon mi samla khasi bayo badan hang tu ngatran ngala abon kandai persen ki don be ki samla khasi badan kita department ke bamut ba kindai ba specialized physics ne economics ne history ba kumta ter mi ki long general mat kadon ni ki jing mentoi ru ba ngila ban yo ke master degree master certificate dan ba ki course te ngakarpat ba kentui ki samla khasi barok ban phai mat ki department kemalong ki next number adab mana ki next number adab ada du mental ni bon mi ki samla tradi tramuluk badan ki department